ngin pule ya ga sti ba ar Petros kalong ba ar ke khot ke pasau ublei shom la sha jem ya ki angel ki bala lepop Henry ula bread iki shadu jok ha ka bala khom kenjri iki ha ka jingdom da ka ba ap ye sngi ke jimbishar kat ku mene de khot u Petros ong kidon ki angel ki bala lepop ba ublei shom aili u khom iki pa ki sha ka jaka badom tleu ba u bread iki shadu jok now ni ktin du jok hang ne pila balik ngap itu biji kai ke banga kerteng ke ke du jok tartaros katkum haga stiba ar jong Petros lek ngap itu kenapa pintip ke ni ke du jok haga ne ke khot ti upo so Petros ong ki angel ki bele lepop u ble bread ki shat tartaros bat kalong kumno hata tartaros haka bala khom kenjri ki haka jingdong so kawai ka bangitip sipangan ni ka dujok hang ni ka jaka ka badom kile ayu ki ap ye sngi jing bishar ka khubor ni por ka jingkut jong ki nongpop ka jingkut jong ki balepop ka jingkut jong ki bom nget ya ka gospel of Christ pin pai kumno ka jingkut jong ki ka ba ar ngin pai manta ki angel so ngini pule ublai shom ka ba ar ublai shom la sha jem ye ka perthaiman barim Henry ula wanra ye ka jingshlei haga perthai jong ki breu bom ti blai ka ida ka perthai man barim ni ka perthai barim u ka bo u blai wanra jingshlei ka de ka perthai jong noa ka bible ka u blai sham sha jem lani we par ktin uklam aili ye ki to ki breu ki blai pop haga por jong noa ki blai pop la ki de makna ge angel u blai aili ki breu ki bale pop haga por jonawa ka bo Petros u khot ka perthei man barim u blei ukhlem aili haru pha ga jinshlei kita ki ba ula pelai em ki long nowa u bala yalap ye ka hok so nowa de breu u no yalap shapang ga hok jo blei hare ngitip ye ga khana na ki kitab Genesis bagi to gi breu kim shom ngai ye ka jingilap jong noa te ka wan ka jimbishar ye ga to ka perthei ka bo udono noa ba ha ka jimbishar ka wan ka ye baja ngin pe ka ye baja ha ba ka jimbishar jong ble ka wan ha ga sngi jong noa ngin pule shwa ngin pe Genesis ngin pule menta ye ga ladong balai ka dekot ka ba henrio ya ka perthai la pelong na ka bat daga bat kala long ro daga ka jong ga jingshlei ba ya ka perthai barim la panjot ona banga ya ka perthai barim la panjot ya so ya ka perthai barim la panjot u Petros penon kamen ikten jot la penjot ya gani perthem number penjot kumno la penjot da kajishlei ngini pe menta na kitab Genesis ya ka jingjot jong ka perthei men barim lene ha ki pa gihtin ka jingjot lene ya ka jingkut jong ki nongpop ha ka perthei men barim kumno gi kod so gadon go ka perthei ka banukong kata ga de ka perthei jong noa lane ka bo Petros khot ka perthei barim so yegani perthei barim ka i bajai ka ngin pe kalmong menriu Genesis ka khot ka bon nyo blelo ngangan penjot yu briu ubanga la thau na khamat jong khando bat briu bat marat bat kita ge jing kita yo kenjaba par baro bat kisim beneng ru jong ga suny beliau ngan penjot ini ktin ola banga ngan penjot so ka kentin ke bo Petros hak be debat kini ke perteman berem beliau Petros la penjot so ngio i kitab Genesis ro no menurut kot penyo beliau ngangan penjot yo briu ban merat ya baro ta bod don ji e pertei ki simbeneng ro ngan penjot ke dekot ka ba khatlai utraul honowa
ka jingkut jong ka dok borok kawan khmat jenga kala kiu khmat jenga namar ka khando kala dap da ka jingle poman langba jongki pada kemi ngangan penjot ya ka yaki lembat ka da khando ngangan penjot ya ka perthai so ka kentin ka ba Moses upendon kam habo thok ke kitab Genesis kadai jot so habo Quran pang ka jingkut jong ka perthai ka banungkong upendon kam ya kentin jot so penjot ka khot ka bakhan nyo hakmi manga ngan walam ya jing shlei haga perthai ban penjot ya ka do baro baro kita ke bm ken yap so pudon kam ketin ong ka do baro ngan penjot ya ka do baro baro kita bedon jing perthai ken yap upendon kam ketin yap bat jot upenjot ye kalong ka nyo kalong ban nyo khot besar kalan tu ka khot ka besar rengin pulitang itu kalan ke ba harum kalan ba khadu ya kata baro kata jing em ke ba ngang la thau ngan penjot no nakmat ka khndo ngan penjot so ke ketin penjot upendon kam ketin penjot ka khot ka bar fuai ka do baro ti kalayap hadin bo blei ula kular ong usapha ka jingle bat ipoi hel no ka menyo ka don shisha ka jingle ka ba kraw ha ka perthai ba ka perthai ka langam jilop ha ka jingle sau po sngi bat sau po made ka don ka jingle ha ka perthai bat baro ki ba don gm bat briu bat marat bat ki simbeneng bat baro kita ki bat don ki ba par ka khndo ki la yap lot khot ka ba arpoi ka ong te ka do baro ken kala yap ka do ka ba hapo ka ba ki aga khndo bat ki simbeneng ro bat ki jingri jingdop ki marat bat baro ken kita ki ba par ka khndo bat ubriu de ki la yap kat khot ka ba arpo lai ka ong bat briu bat marat ki la yap la penjot ki hari sa satang u Noah ka kubor gede ka jingkut jong ki bom ngai ha ka stiba ar jong u Petros bat habangi pule stiba ar jong Petros ngi ka wei ne ki jingkut jong ki bom ngai ka nuksa bo Petros yim gede nak ka story nak ka khana japang ka perthai jong Noah ka perthai ka banungkong ka perthai ka memberim ka bade ka perthai ha por jong Noah kumno kikot haga jingjot kikot haga jinglei kijot haga jinglei bat kiyap daga jinglei menta ngako apenya i hisenro u Moses habo kren shepa habo bataj pang jingkot jong ka perthaiman berem ukhlem ong baro kini gibri kile chedu jong piti balai ong bakine gibri haji sha kene ki bri ki bom nge ya ga jingilap jong Noah kene ki bri ki de ki bom nge ya gospel ka mur ki de ki non pop so ga jingkut jing non pop ki de ban ki de ji sha ban le chu jok re Moses so klam pendon kam ektin du jok ha ga jingjot jong pertheman brem us ong bai ba ka yak ka do borok ka jot ka do borok ka yap so ha ga bai de ba ga jingkut jong ki bapop ha ga pertheman brem ha ga perthai ka banongkong kadai ka jiap dai ka jinglei kadai ka jingkut kadai ka jingjot ka ba kisha penjot dai ka jinglei si senro klam penon kam wong hadin ba kila jot nang to kito baro ki bapop ki her shad dujok no ukhlem ong dujok kiti balai ukhlem ong namar Moses tip don ne ka idea ba ki bapop kin le sha ka to ka jaka ka khot ka dujok da hangta ken jenjar junam la junam Moses don ye kata ka idea khle ju tip la ka don kum kata ka jaka haga por bo thoi kitab Genesis kam don kata ka jaka ka ba khot dujok haga bok sanyum yap ka dingam julub junam la junam hang to ki ba pop haga por jono wa kin le cheto Moses tip kum ta ushu ka bo tip ka de ki jot da ka jingle bat ki yap ki kot no haga jingjot da ka jingle ki yap that's it full stop haba pipule kitab Genesis, Exodus, Leviticus, kitab Jingkhen, bat Deuteronomy.
kam don dujok hagi Genesis, don dujok hagi Exodus, don dujok hagi kitab Leviticus, don dujok hagi kitab Jingkeng, tat haduk nong bakatsan. Ke dujok kesedang nadu ke dujok kesedang nadu ke kitab Jingkeng nong bakat riu. Ke taruh ke de jinghap jong Noah, ke jinghap jong Korah. Ke Bible ong Korah lahir sya dujok. Handle lebih pulih ka naga Bible pereng King James ong ukora uhiar syatliu. So Korah oleh hiar syatliu. Kepertai ki bayap. Kebiasa batmai kong. So walat so ketim dujok sedang na kitab Jingkeng jinsha kam don dujok ka kitab Genesis. Moses sebotho ya kan kitab Genesis. Tip baka don gum kata jaka so uklem ong babaro gitu bru hadin baki jot ga jinslay pim tip kadok je ka jingi ya ga jinslay tambah ka mansim je ki baro ka let shadow jok shut up uklem ong gum ta namar tip baka don gum kata jaka ka bo tip kade ki jot bat ki yap ha ga jinslay habo Petros ukran Jepang ka jing jot lene sorry Jepang ka jingkut jong ki bom ngai usim nuksa naka jingjot jong ka perthei jong Noah. Naka perthei jong Noah. So pimlap si sinro ba ka Bible ko ong kini kibri hodin beki jot kilet menta sini ka perthei. Ulet kilet menta sa dujok namar kita iba pop temo kilet kide man let sa dujok ladang ngipule Bible mangi perkat bagalong kumta. So ngan perkat ngan keli mga kecing keli hane por pi ngai chi sha ne ba kito gi ba pop haga por jonowa kile hiar sha du jok ba nadu tu por do manta ki sha thang hading kimpat lai hanadu tu por do manta ki sha thang pingai ne don preja pi gi bong pingai to ngam ong lada ngam ong ba ka ba kala ka ba pingai lene ka kamba kala ka pingai ka bang ong pi ni por dei Moses tip ba ka don ngumta jeka klem ong ba kilet cheta pe yo pa kasumi negar kom perkat jong pihi marwai ba pih mud namar pila don lepa ye gatu ki ba pop kin let chedu jok so ba pimut dor lepa bala pila don lepa ye gatu ha jimu berkat jepi ba pimut ba ki don ba ki let cheto kabang akwa ingi habagi pule babel kalong bangin pule ka kumto kumba kalong ka bakan ne kumto nai perkat de kumwepat nai perkat ye ka ka baka kamong ye ka baka Bible kam batai nai penjrong nai at ye ka Bible bakalong kumto lada ka ong kiyap lada ka ong kijot that's it full stop hangta kata ka bakilet du jok ka bakimlek du jok kam ngimdei ban bo daga khre jungi haga ega baga Bible kam ong aga Bible kan nek kumto makahi bar haba ko ong kijot full stop hangta kijot kiyap ba kiyap hangta so ga kubor ne por ga jingjot jong ki briu haga por jong so ka jing kut jong ki bom ngai haga stiva ar jong Petros sagawe bat ngin sange kene ga banta banongkong jong ne ji kai Lalu bila pempulih yang dekat ke Bonyopat, sorry dekat Bonriu, ublay ula penrem yaki nongba ke Sodombat Gomora, dah ke penjot yaki dah geding, bat ula pelong yaki ke nomuna dan ke nuksa jong ke ke banjia ha ki bom te blay. Sengap ha? Ublay ula penjot yaki ke Sodombat Gomora, bat ula pen kelad depe yaki, babal kesi ong kila kelad depe, ke Sodombat Gomora kila kelad depe, bat kata ka jingkala depe jong Sodom at Gomora Petros ong kata ka jingkala depe jong ini ginomba kalong ka nuksa nagamanta baro gitu ki bom ngai ya gospel ki bom ngai ya Yesu ki bom ngai ya gospel Christ baro kin kala depe now nai perkat banong pigi bom ngai gospel de hadin be kala depe ga nega met juga kala depe tang bang mesin juga de kin le chedu jokai Sengap ha nai mudur thala. Beyo bapi shu mudur bapi mud bagalong kumta kum bapi perkat. Ai baga Bible kan
kan batai kumba ka batai nai bo ya ka ega bom don haka bada baga ong ka perthe Sodom bat Gomora ka nomba Sodom Gomora ki la sha penjot na gading bat kala depe kumta ken long ga nuksa na banta gitu baro ki bom tiep yo blay so na ta kaniro ngadon ni kai ke bangala de hikai mana kene shapang ka Sodom mat Gomora ka jing kala depe jeng Sodom mat Gomora kalong ka nuksa na banta baro gitu ki bom ngejo blay kita ka de kubor lebat sngap gitu nganom hikai jrong ngala de hikai gitu kandiat nyo pramani de leit sngap gitu ba pinya baga jingjot but u ka jingjot jong kini ki bom ngai u Petros ong ka panungkong gede ki yaki angel u la bret ki shaga Tartarus but Tartarus ka Tartarus ka kumu Petros ka de jaka ka badom ka de jingdom la da ka de ding ka me kam de jaka badom jisha bandom de jaka ka bom don ding don sngi kat kum ga jimbata jungi Greek ka Tartarus ka de ta ka ba jisha ga sni kam don ka de jingdom tliu ka de abis ka de lulong klam trai ka ba jeliu bom la kot sho hakaba kat kum ga jimbata jung ki Greek ka de Tartarus ka de jaka panchitom yi bru ki ba let's new na ne perthai hadin be ke yap ki let sha panchitom ha do jaka ga Tartarus but bon jisha ki bon ki jimbata jungi Greek ngala de batai mana kene ka Tartarus pilet ban sngap gitu let sngap gitu ga jingi kai ka ba ar gede u Petros bo batai pang okay sorry shoma let you ar bar uong kini ki angel ki bhatar Tartarus ki sha khom how kunjri bom jikot tat hado ga sing jong jing bishar but ndah ba wan sing jing bishar jayu pitip naga Bible naga language jong Bible haba jaga jing bishar ga baja ka jaga jing jot but ka jing kot gede ka jing yap ka ta gede ka jing bishar haba ka jing bishar ga ja ya ga Sodom mat Gomora ka bami gede ka jing jot ka jing yap but ka kalad pe haba ka jing bishar kawan haga perthai ki bom tip perthai ga banungkong perthai jonowa ka jing kot gede ka jing jot but ka jing yap ba ka balai u Petros ong kinlong kum ga Sodom mat Gomora ya ki bala sha thang na gading kin kala de pe ka ta ga de ki nuksa ge bo Petros batai pang ka jingkut jong ki bom ngai hagis ti jong so ngin kane de tangga benta banukong ngin sa pejpat ngin sa ya pejpat haga benta ka ba arpat sapang ka jingkut jong ki bom ngai hagis ti ba ar jong Petros ngin se kendo ka vepat ka video